kaburam kambakra ule Uit ka bertei upayukun marway Uay nakajingim bansat pop jangi Bat uplika kedap jing pen yangi Tungin ya roy trai pertetus ya Tungin ya roy trai pertetuk men haum Tuhan jauh paling bajis ukun Ayah ukapuram kambakra ude Ucing penjana latit kaslang akitu kibangai jingkular putrai unong babatit tam haba wan pai hakata kakelip mating imun ai tungin ya roy trai petetus ya tungin ya roy trai bertetuk men haum Tuhan jauh paling bajis ukun ayah ukapuram kambakra ule kambakra uhikai kambakra ule jingmen bakra yang iling bajis uhi kampung Kantong kam krau kan salong yangi jing pelajang ni haba Jesu ngini Tungin ya roy trai pertetus ngau ya Tungin ya roy trai pertetuk men haum Tuhan jauh paling bajis ukun Ayah ukapuram kambakra ule Nga ai kublai bat liang sobha haka kerteng trai jengi Yesus Kristus ya baro ki bepet bat sngap ya kani ke kubor na ka tien ublai haka ni ke por ka benta ka ba ngini pet menta ka dai na ka gospel ka jong Yohanes na ka lenong ka ba khatway ka khot ka ba ar pusan ki kentien ki ba Jesu u ong kumni ngalong kata ka Jingmihpat bat kata ka Jingim u Jesu u la krani ki ki kentien ha ka Martha hadien ba Lazarus u para jongka u la yam u balong ru wei na gi parlok ba e jong Jesu ka story jong ka ni ki jingja ka long kumni Kilai kan bat ya tu ya uken rat ba uparalok ubami iet upang Goken ran hakmi uta ubami iet upang kani ke jingpang kamlong sakaban yap hinrei nakabenta ka puram uplay ba ad bendan puram yau khon uplay daka ya ngin ya let no sa Judea dang shen ki jiu ke le wat dong ban len mau ya me goken ra hatu metmu ban let phai shata hatu om dan khat ar kanta shisngi lada unu ru uyat mensngi un om jen thot satya naba uyo I ya ka jing shai kane ka perthai henrei lada unu ru uyat ha ka por miat ujit thot naba ka ta ka jing shai kam don ha ulok jongi Lazarus uyo thia henrei ngan let ban kersiu no yo ladau yo thia
ku kenrat un sakon Lazarus ulayap ti naga benta jong pi ngas ngos kem bangam siam la don hanta ba pin yok nget ya ngin ya let shao ku kenrat jin da mila don hang ni upara jonga onom jin dalayap Andre mentaru ngetep baki eke eru kat kiba menpa na ublay on ai hame upara jompa un yo mi pat ngatep ba un sami pat hakata kesngi ka bakat do ngalong kata ka Jingmihpat pat ka Jingim tau banget hanya lau layap un yo im bat ubriong baro ubaim bat ubanget hanga un om yap no lanu ru panget ya kan ni hooi ku try nganget bamilong ukres ukunu blay uban sawan syaka pertay ke wan yalam ya kapara jompa ku try lada men jin dala dan hang ni upara jonga onom jin dalayap hang no pilaya bu ya kenrat Doane bat pen hakmi kat no ula iet ya om deu ni ubal pen pet ya ubamat la hatu don bor bat pelong ba uni un om yam tu pentelun yau tei umau khang ku try kata ula yutung na balas aus ngi menta ngam shem la ong hapa ba phan sayo i ya ka buram uplay la da phangen Kokpa ngango yame ba me sha skor yanga ngatip ba me sngow yanga halakasngi henry ngakren nakabenta uni upat ba ubayeng saudong jonga ba kinyo nget bala pha ma me yanga Lazarus
Tumi no. To lao no yo, but I, but only no. Haga ni ke jingja, ni yoi, bau jisu pentingin, ya ke Martha, dah ke bau ong, upara jong pa, un yok mi pan. Ke Martha ke jubam, ngatim, bau un semi pan, haga sengi ke bakat do. Pisau tuan bau jisu, dah sengu hun, ya kita ke jing jubam, jong ke Martha. Ke Martha hang ni, kemud bau jisu keren ya kata ke Jingmihpat ke bahak kata ke sengi ke bahat tu ke kelempoi perkat bau tahu bayeng hajan jongka ulong ke Jingmihpat kumta u jisu upen ki ya ke perkat ke perdan ke jongka na kata ke jing snu tu ya kata ke Jingmihpat hak kata ke sengi ke bahat tu sya kata ke jing snu tu ba ma uhi ubayeng hajan jongka ulong kata ke Jingmihpat kum tau ong ngalong ke Jingmihpat bat ke Jingim kabamut bau jisu dai tang bau syukren lani usyuk kedau sapang kata ke Jingmihpat henrei ulong kata ke Jingmihpat ke Jingpen empat yau balayam dei ke kabatang ublay ulak banle ujisu ulapin empat ya kibayam namarba ulong tang unong ai ya kata ke Jingmihpat penban uhi ulong kata ke Jingmihpat bat ke Jingim onam don ke Jingmihpat lani ke Jingim klem ujisu kres ke Jingong bau jisu ulong ke Jingmihpat bat ke Jingim ke ayangi katu kat ni ke jinghikai ke bekenjam sim ke begini pet haga ni ke por ke beningkong ke Martha ke ngai bakata ke Jingmihpat ke de ke jingja ke bansawan jisu pan upen iya ka bakata ke Jingmihpat ke de mau ubadon batka hang tahi pun sien ni pelet jingmut bat ki kuslai tang ye ki baca ni wat lat tang kumno ban yo lait naki ni kelet no ban champang hang no yeng bat no ni don ka Martha ka kwano ya ka solution jong ka problem baka don kumta ka ong ko ken ran jin dalam don hang ni upara jonga om jin dalayam henry bentaru ngatip bagi ru kat kiba men pan na ublay on ai hame ke bak hamba naka benta ke Martha ban pen empat yaw Lazarus na gibayam ni ban don bat uta ubalong ke Jingmihpat kum ru kalong yengi ke bak hamba nak benda jongi ban weng no ya kita ki jing jong ki jingja ha ke Jingim jongi ni bagin hun bagin don bat uken rat jongi ubalong kata ke Jingmihpat ke tin ke jong blai ha ke gospel Yohanes ke nong khat wei ke khot ke ba arpusan ke ong kum ni uta ubanget hanga laula yam un yoim ke benda ke ba ar
ke jing tip ke martha sepang ke jing im bam jukut ke long ke bakam la ban yo i Henry Jisu upin shishayaka bakata ke jing im bam jukut kade ke ta ke jing yadei ba jan jongka bat uta o balong ke jing im bam jukut ke sedang nadu ke por ke bangila penyesok yalade bat uta o balong ke jing yin pej akan khot ke ba ar pun reu ke juk ke lenong ke bau Jisu ong ubreu baro uba bat uba nget hanga om yap no lano ro ke jingya dei jo ubreu bat ublai kalong ke dongrim ke babiang bandon ke ta ke jingim ke babam jukut ke Mary bat ke Martha kim su thu bau Jisu ulak ban le iki wat haba don ringkat bat kiru don kipor balapen matla yang ngiru bau blei bang ngingit la ban le ru em wada pedeng ki bakum kini ki jingja ke bang ngi mat menta totip bau blei ule ki kat kum ka jing tmu ka jong uhi ngi kum ki brio ngi dei tang ban shu pen ko ngu yalade ban le ya kamon ka jong o in experience ya kata ke jing don lang jong ni bat ublei ha kata ke jing im bam jukut la dang ya jan bat u nado menta kum ki khun jo u ha ka ni ke sla pertai ai bangin don ke jing tip bang yo i ke jing im ka bam jukut nado nang ni na sla khandau da ka bangi pentik na ya la de bangi don bat u bat uta uba uong bangalong ke jingim ke benta ke balai ke balong ru ke benta ke bakhat do jong ke jinghikai ke bakin jaman sim nagani ke jingja kalong ke Martha ke perkhat ba ke jingjob ke jingyap ke de ke jingkmi lenti ke bangsawan Jisu pan upen bet ya ka dagaba ubu ikini ke jing perkhat maka jingjob ke jingyam de ke jing shisha jo ke jingim ka ba menta ngiu i kata hakat khot ka ba sau phong nagani ke ju ka lenong ka ba khat wei haka ba Jisu ong ngam sim la ong apa balada phangen phanyo i ka buram ka jong blai ka jing shisha jong ke jingim ka long ka nuksa jong ke jingjam Jisu aya kani ke jingim hakitu ki benget ha u kanang bakin yo long ki nongjop ya kata ke jingyap ka babam jukot ke ke bangi rai ban menta kalong ka don kam ha ha ke jingim ke jonga ba ke jingim ke jongpi ha ke shiti ka baningong jong yo anes ka lenong ka san ka khot ka khat wei bat ka khat ar ke ong kum ni kani ka long kata ka jing phla ba ublei ul ai hangi ya ka jing im bam jukut bat kani ka jing im ka long hau khon jong o ba utau badon u khon udon ka jing im te utau bam don u khon ublei dan kata ka jing im ya kintu ye phi i wei bi wei ke ba ngap ke ba sha score de kani ga jinghi kai ha ga ni ke por ba phen om pen ya la de wa dom per khat tang ya kani ke jing im do henry to per khat no ya ke jing im jo ka men sim ro dei tang u Jisu u ba long khon u blai u ba a ya ke jing im jo ka men sim ka jong phi nget ke la ka ba mot bat phai sha u ud bin bet ya ke jing im ka jong phi tu blai un kar khu ling ba ki ni ki jing kai ke ba phi yo ha ka ni ka por amen